Haba phai shaka jat ban riu khasi jongi nadu hendai henthai kulong kuma. Nadu kipor kilong shwa man shwa jongi. Kalong ka jat ban riu ka badan yala ka jong ka riti ka dustur. Kabaya pher na ki wei ki jat ban riu sha ki wei pat ki jat ban riu. Hagani ka sla ka perthai. Nadu ka rukam khen kur khen ka. Kum ju ru ha ka shim ya ka jat ka khong. Ka sumar yeng ka sumar sam. Ka rukam yo pateng pakit ki khon ki kiti. Ngidan ya ka jingya pher bat ki wei pat ki jat ban riu. Bat hakipor mencuangi sengu sarong shisha baka longru hakata ka rukam khen kur khen ka. Kalongru kepada khen kentang pa haduk kata-kata. Bat kita penskam ya kene ke jutang wat akmat ubriu ublai. Ukasi ujutip ya ka sang kama. Lane kata ka pekha pekman. Kumta kita ya tau ya wa pa. Hagane ka kam kentang. Yo ba kumno re kumno. Kalit ngat badang hap hakasang kama. Om tang kata ka danru ya ka riam kepada isyong kun pa. Kamtam hakikin thai kasi. Bat kepada itap lin shisha daka akor ka buram nadu shinrong kri hadu kislajat. Bat ka wayne kiriam bagi long kimi temen kasi jongi kijus ngotenat bat nyo buram yaka kalong ka jan kersha siliang. Ka jan kersha siliang kade ka wayne kinong kenti bagi kimi ki ais ngobha yaki kuan kentai jongki. Nadu bagi sedang ban kenjok khat saus nem karta. Shaneng bagi kimi ki lapen kre yaka jan kersha. Naga benta bakin pong kin kop ki kuan kentai. Hashwa bagi kun kentai jongki kin kenjok. Ya ka kerta jinglong samla jongki. Haba pet bat bishar bnia ya ka jan kersha siliang lada syupet luk liak kamda idan jingmut jingmentuai Haba yinu jor bat ki wei ki jat jan kam tam lelei. Hagane ke jok menta babon ki jat jan ki bar rem ha ki doar ki mur jongki. Namar kalong ka jan ka batat ka bamda rem hadu kata-kata. Kabar tang shispa san pau la ne palat arspa san pau kador jong kabar kalong ru kabas tang kum kasnap rinsun kabam da dan bun jat ki style la ne kita ki design ka bangi khat hande ki babun ki don ye ki jo ki rong ba ki jo ki rukom o shrong ha kur kom than ye ki Henry wala kata kalong ka jan ka batat bamrem dor setia Henry ka don pat ye ka dor ba ka bakrau ka bajelio hadu kata-kata hangi ukasi Namar haka jan kersha la penkup ya ka buram ki akor khasi ban laj naka rain karam halayeng lasam lane halenti senkin ka jingpong ki kentai ya ka jan kersha ka dei namar ka jingda jong ki yala ka buram ka akor bat haka por men shwa wat ki kmi ki kpa ki kini ki hinman para ki juken hiet lane jumai ya ki persa para kentai ki bom jupong ya ka jan kersha kam tam lele ya ki tu ki samla kentai Kibla long samla bha haga kerta jongki. Bat kane kerukom kadang don ru wat hadu menta mene ki long ying long sem ki badang le bat ki badang but ringki ya kane. Henry kat banang ya ki sngi ki puar pat I kumba kane gajan kersha siliang. Kasdang bandu jaj no penban. Daka baburam kamtam ki samla kentai menta. Bun ki boang ngim sengotenat lane ka wet gajan kersha siliang. Don ru ki boong ki samla ki bopong lane ki bakup ikane ka jan kersha ka ikop nang kendong lane ikop badang sa din lane sa bi haba pong ya ka ne ka jan kersha kumta de ka ne ka daw jongki ka penlong ba kim tip shu ban penen kam bat nyeu kam kai no ya ka hok long trai ha ka long briu man briu wat ki long kimiru ki babon kelas ngolong standard ilade reki klet no ya ka ne ka nong genti ki kimi ki kpa nadu nalatrap jongki Om Islam syu bagane ka jan kersha kan long tangkum ka jan nyat kti jongno re jongno hagane ka juk menta bat habaya daipat bat kane ka juk menta ngam kwa ban keren ne bishar benia ya no namar ki babun balang hi ki saki dalaki jong ki khmat ya ka riam ka baik ka juk menta hoait om baro ki balong kumta andre don bon pat ki balong persha aka riti dustul khasi jongi hakata ka rukom riam rukom baik jangki Kumta sa shisen nga kentu ba pinpendan kambiang ya kene ka jan kersha haba kabalong ka buram ka ijat jongki samla kan thai khasi jongi khamtam habangi don hayeng asam rengkat ki kur ki henman ki para jongi kumta ladangim phong lanangim riam ya kene ka jan kersha ka ija buram shisha namar lada ka jan kersha ka dan haka met ka jongpi haba dan ki henman ki para shinrang kalong ka buram ka ijat ka jongpi
kum kisam lakan thai khasi ki jangi tukum ta wat klet ilaga buram ka ijat jangpi dei ka ne kain ka ban kedop banri ya ka long briu man briu jangi ukhon ujat benriu khasi ya parlo kum ka cingken tu to ngin nyokor ya ka nong kenti baneng kong ba imei ila ai yangi namar ngi ken mau pha wat akapor bangimpat bet ban pendon kam ya ka jan kersha hakapor bangi tangle kai khun jakai ni ju pendon kam ya ka hendai andang ngilahe alasan ni kelet ban pendon kam no ya ka kene ka bentak kalong ka pendon kam ngin pene pensa ya ka riti ka dustur ukhon khasi jangi